Ka Jaintia Tribal Traders Association, JTTA, ha ka 17 tarik Jylliew ka la pynlong ka jingïaid rally kaba sdang na Dulong haduh ophis jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC. Kane ka jingïaid rally ka long hadien ka rai ba la shim ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha Dorbar Hall barim ka Dulong, na ka bynta ban ïakren lane pynsngew haba ïadei bad ki dukan ha Iawmusiang Shopping Complex. Ha ka jingïalang da kawei ka sur la dawa ba baroh kiba don permit shuwa ban pynkynriah ïa ka Iawmusiang sha Lad Stadium ki dei ban ïoh dukan ha katei ka complex thymmai. Ha ophis JHADC, ki nongïalam ka Jaintia Tribal Traders Association ki la ïakynduh ïa u EM in charge ka market, Ma Bison Roy Ïano, uba pynsngew ïa kajuh ka thong ban ym ailad ban plie ïa ka Iawmusiang Shopping Complex katba ym pat dep pynbeit ïa ki kam ki jam ba ïadei bad ki dukan. U MDC u peit ïa ka Iaw. Man u sngewsuk ruh katta katta. Ba ine liang ong i dei i ka chithi kam kane ko da pynroi ha Dorbar Hall ne. Ong i u to i ine liang ong i. Wam e lad i wai ïa ka Iawmusiang Shopping Complex kan ba ym dep ïa pynbeit ba ka council ba ka seng lane i u shop permit. Ine liang ong o la ong i u ka assurance u to wa o la kwah u to wa. Kam te hi me ong kwah mi aw ri aw ra. Du gu ïoh u du du thulat hi pynbeit ïa ni kam. Ong i o ne ma ka kam tip i ka khubor, chibun ki wa mem diu su, mut bo ki te man bo da cha cancel ki, mut je wa le homework le ne de wa peit phi de boi, peit bniah phi bo chem si schedule de bun ki wa du. Te mut boi ïoh i si ai te khlem extend le. Te man ong dong peit i te, te man i ne liang ïoh i hi bo i to wa la dam em ka jing i pynbeit. Ha pyrdi i u shop permit, ha pyrdi ka seng, wa ka council, Ni lad wai ïa ka Iawmusiang Shopping Complex. Ni liang ïa u le u itu hi kwah u le em hi pynbeit man ni lad. Hynrei ïa u chna wan ki ka mat i lad i chna haduh dem. Tang u ïa te wan ni liang ïa u ka u in charge ïa ka Iaw u peit u ba da em ki lad ki ïa peit hi ni tai saw. Ïa u ïa bym siah. Man ïa u sngewsuk kam dei siah lang tu tu ni ro sngewsuk lang i. U chim khia u ne ba u chim kti thymme ka u ïa chim thymme chim ka ïa ïa market. Te chim khia skhet u ïoh i klam u te ïoh ti jen man kai kti kai kam. Te iwan iwan an daw i mti wan i ka man lai ka kam chaphrang hai to. I ne ki por ki por daw i chem u e ba u le daw u em kam i chem. Iwan wan ki point ki daw i suggestion ki daw i la ka office te mut daw wan ra ki u. Te mut Ka i kam office u chim khia ki para member la ïa u share ki lane ki ideas ïa ki wen wen share ïa biang ïa u ra ni o o ni office ki ïa ki isi. To ka man u bru wa biang ni kre lang i da ni kre lang i tem ti ban i kam sprang man i kam man tem ti ju i man i kam bai bu jok bless. Nto dang ni wan ki ju wan ki cha i man la ka por. Bad ka jingwan ki yong ki ka jingkwah ki yong ki to Waroh kitu ki permit holder ki wa da e permit ini na council to ïoh stall bad ki. Hynrei kat kam wa da tip kat kam la ïoh lang phi waroh. Wa kati ka building lane kati ka Iawmusiang ko dang chna kati to da chna da ka PWD building. Bad da chna ïa ka kat kam kiti ki stall ki wa da mang kat kam ki wa da draw dur ki. Te ïa kate im puyi u ong ka mon ka mon ïa kat ka wa man kate. Halor kate ka jingdawa ka yong ki. Te nga klam ba ïa hini di u chi wa man da dep man da complete ka PWD man da hand over ka ka chi i. Te man da poi ka i te ïa u pyrchang ïa u thuh luti ka lad ka mon ïa u accommodate ïa ki kitai ki bru ki wa Ym pu ïew pynbiang lane ym pu ïew pynïoh permit. Te em ki jingkyrmen ba la dang ïa 100 na 100 la at least. Mut ïa ka jingdawa ka yong ki u pyrshang ïa u pynjok u pynjam katwa ïa u pynjok.